Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party ka persyaajur habayade baga jingtmu ban penkala kerteng ya ke India sya ka Bharat bat banjur ba amde banwan ra jingkala kariti sensyar kari namar kalong kum bambu ramsho ya ki nong thau jongka unong ai ktin ka BPP Dr. Bats Kamerbo ag si thok ding ulong ba ka kentin India bat Bharat ki dan ha ka article bening kong jong kariti sensyar kari handai la dak mi penya la kham penet jingmut ya ka kentin India bat na kata ka daw ki bu ning kong handai kamut pat baka kentian Bharat kamdan. Haba kedau begini ki kentian ki ya ringkan uloong balada pendan kam ha kentian Pareng la pendan kam da kentian India kat bah kentian Hindi la pendan kam da kentian Bharat. Ka jings ngau na kaliang kaseng kalong ban klet no ya ka wei bat ban pendan kam tang da ka wei. U Dr. Merbo uloong ban klet no ya ka kentian India bat ban pendan kam no tang da ka kentian Bharat kata kasngo ka bamla ban long. Bat deiru ban persya ya kum kata ka jingle. Kini ka kintin India bat Bharat ini kadon ka artikel benengkong jong ka constitution jong India that is Bharat di kadai ya kintin ba dal pa constitution tambah penepe ketu ka artikel ka benengkong jong constitution kalong ba benengkong ki ahi ka emphasis ya ka kintin India nakara ki bu benengkong Hindi kamut pada ba kita kentin Bharat bukan dan. Sekarang yang ba ke India kepada ke Bharat yang ta. Te kini ki yai lang. Jadi kata apa lampa proses kata hiru dah kita Hindi kita hi Bharat kita hi. Dah kita Hindi kita India dah kita kentin Hindi kelak yang Bharat sarkar. Jadi kita dah pareng pada yang di Indian government. Te kini kentin hi ki yai lang. Dengi penon kam hi ha ke English kemudian penon kam lagi tin India di dengi penon kam lagi tin Hindi penon kam lagi tin Bharat di hak jing sngo na kaliang jong ka parti jong i kolong ba ban substitute binu ban klet no ye ka wei mo ban penon kam tang ka wei in klet no ye kan tin India ban in penon kam tang ye kan tin Bharat te kata ti sngo ba ka bomla banong but ni de ruban persya ikum pata jingle Halor kinong penwandor ya kariti sensyar kari bat ki dukat ka constituent assembly no ai ktien ka seng loong ba haba ki nong penwandor bat ki dukat ki pendan kami kita ki kentien ki da perkhat sani bat kum ki long dien ba menta kadai ban burom ya ka jing start ki nong thau jong kariti sensyar kari Nakaliang kaseng kasngo ba amday shu ban penkala kum balatho akariti sensyar kari namarla dali kum ta kamud bamburam shu ikinong thau jong kariti sensyar kari uloong. But yakane ki be ki to give tho ya constitution ki framers of the constitution what ki members jong the constituent assembly. Athrai bagi pinon kam gini kintin ki da perkhat sani. But ni kum kalong din meminta ni dai ban burom ya ka jing start jong ki nong shna ya ka constitution jong ki India te hana ka yang hi ka parti jong ni nim kwa ban weng no ya kentin India but kan ya kentin India kele kentin ka ba penon kam las lemma pen kam dai ka batang minta te nakata ka uncle ru ni snow ba kantin India hi nimla man priang man shubeng no ka but sakaway galong ba ka ki wi pat ki benta jong kari India mo kum na south na east pi galong ba ka kum gi ba ka kam tam ki non Hindi speaking states i kam stonat hi ban penon kam na kantin India haba penon kam na kantin India ngi snow ba ka dikari jong ni Tela da people non kam nak kentin Bharat kala ban penmi ya kan psychological implication haba ki brave kan so long alienated lan kan so long ba ki duna kata ka jing yadai bat kari te hang tu kan don kata ka pingila banong ka jing kata ya ka jing snow bu jungki te ha ka jing so hi jong ka party ki jongi kalong ba kumbala tho constitution ai kan long gumta nai pin kala but lada pin kala kata kamut bangimbu rom shu ya ki noksna ya ka British sensyar jong kari Habakili uloong ba ujusaki kita ki riusan pertai ki ba persya banwan ra ki jing sngo ba per man nakata ka daw ka don ka jing penkala kerteng kat dia badon
Ya ka All India Radio ru ki ai Akashvani kumju ki kerteng scheme labu di ki kintin Hindi hakawai kalyang ka bawan ra ka jingbam smuthu apren gitu ki bam nang keren ya kani ka ketien. Pi ga wei ga long ba yo I ya kata ba ki kadon hi kini ki wei bang yong ki right wing politicians mo ki persang hi ban wan ra ya kum kini ki jing sngo na tera phnap ba menta le ki pen kala kerteng kat ka badan ya ka All India Radio ru ki ai Akashvani nang ta ba de ya ki scheme ru phnap de ki bon de ki la shu de ki kintin Hindi ba ka bangi bom nang kintin Hindi ngim tip ke ai ru kita ki scheme ngim su thu shu hiru te kya kata de ngim la ban den ba ka BJP hi ka persang hi ban wanra nengkong ya kintin Hindi bahkan long ka kintin salon sar ha kari India ke jungi ba ar hi ngim la hiru ban len ba ki penon kam hi ya ki ne ki sentiment ki Hindu sentiment dan ki Hindi sentiment ban yo vote ya kata tingim la kalong syahi ki ngam tharai kuat kiru ngam tharai hi bakin kentat ya kata kiru ki suthu hi bakiran kam ya kata tingim la ban den ba ke persang